Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Te ka mut ïoh hi phi heini, te ïoh krum heini, te mut ïoh pynkhreh ïa u buh mot noh ïa ka bei wa ïa ki ma yong i. Te ïoh buh lang heini, te ka mut ïoh hi phi heitu, te da khreh ïoh biah noh o, te da jan dep hi, te ka sngi bu em poi ko, ka sngi na ai, ha ka 11 tarik bnai wa 5, te nei te daw te da ïa jan bha nong, te ïoh sa ka te le wei slap i bneng, ïoh sa ha pyndep beit. Te ïa peit noh chakhmat mo, ïoh da jan dep hi ki na ai se, u buh mei te te lang a pisa bha i machine nong, to o da thrang u buh. Te slem le slem bha ïa u buh heini. Kat wa jur i pythut ka bneng nong, jingjar bha. Tang kam te le, ïoh phi da dep nong. Te ha u mot te em i pyrtuit yong ma u nangkong wa ar, yong ma i wale to yong ka bei. Te yong ka bei to 11 tarik u bnai u 5, yong ki ma te em de kumno tarik to da slem ra re. Te si wi le em de u ïoh u ring kamon kamon de nong te da tip hi phi. Man da poi ka sngi, ite i lung machine em ba i nei te i dam em de u ïoh u ring video. Cha phi ki nongpeit ïa i video ïa nga mo, te na i daw ring ïa o uni u soh u mih chalum, te khana mat ïa nga jar jar i chnong kamon ong phi o ïa uni u soh cha i te ong i o u sokho. Te nei te i daw kwah o ring ni bha pykmo ki ngai por wa dang khian i nong, i dang khian i jur ra ta dong i te lai khai i ïa uni u soh te bam. Ki khynnah katne jan ngai o bun gum tip mit hi de ïa kane ka sokho, ym toh de kai por yong i. Peit chuh phi kat wan wa ïoh suk wa ïar ngam ki lum ki wah te ki hali ki hator le te wa da kam da tip i phi da jan toh hi por i wow thung wow bet mo te peit ïoh suk haw khuid jngiar ïoh pyngngad. Wei ïoh bang ja hi wat ym ye de u batai. Ni nga te ym ye de u peit ïoh suk ate. Sñiaw bha ïa comment mo, ye de wa ïoh suk kam wa ïoh suk o. Te peit uni u Sentul Hari le phuh bha u, te kat u ïoh suk i khmat o, te ringke o heini nong. Wam wa ïang ki tu ki lok ïa nga. Te peit itu heitu le ri ïoh suk ha de. Long dong long dong na ïoh ngai nud bha. Tip dit. Te uni u Sentu tip ïa ong ki o nong tang wa em itu i thaw cha khriam. Cha wan cha rap leng. Paw nam bha u dai po daw po i por wow ïa lai ke ki bru sa chai te. Te dep nei te ïa wan de u ong o heini le kat o da ïoh suk ri uni u surok u khuid jngiar. Ym ïoh sa de khlem ring sa wi le wa ïoh pyngngad bha ïoh phi. Te nga jan kam tu e i video ïa nga. Te lada ïoh suk ym ïoh suk phi le sñiaw bha ïa comment. Te kamon de u ong o. Khublei chibun, khublei chi hajar nguh ïa kitu ki paralok ki wa da kyrchan bha nga. Te ïa kitu ki paralok kum em le i juh hi. U Blai u em lang chirup phi, u ïoh dei chai dei khiah. Khamtam hei khih hei khan mo em kam bha u ïa kamai mo jar jar ïa u ïa im ja i nong to kam te don bye. Ïa chem wan i next video.